Ka ophis jong ka District Medical and Health Officer, DM&HO West Khasi Hills District, ha ka 18 tarik u Naiwieng 2025, ka la ïoh ban plie paidbah ïa ka Japung Sub Centre, kaba don hapoh ka shnong Nongjri, hapoh Mawshynrut Block, bad kumjuh ïa ka Nongrynñiaw Urban Health and Wellness Centre. Ïa kine ki jaka ai jingsumar la wan ban plie paidbah da u Bah Methodius Dkhar, Myntri ka tnat Food, Civil Supply and Consumer Affairs kum u kongsan, bad la synran lang da u Bah S Rashir, MDC ka Mawshynrut kum u symbud kongsan. Ha kane ka sngi, u kongsan u la ïoh ban plie paidbah ïa u mawsahnam, bad u la khap ruh ïa u ribbon kum ka dak ban plie ïa katei ka Sub Centre, bad kumjuh ïa ka Urban Health and Wellness Centre. La don lang ruh ha katei ka sngi da i Dr. Mary Bha K Sohliya, DM&HO, lem bad kiwei kiwei ki ophisar bad ki nongïalam ka thaiñ. La ïathuh ruh ba ïa ka Japung Sub Centre la tei lyngba ka skhim PMABHIM ha ka jinglut kaba kot sha ka 55 lak tam tyngka, bad la pyntrei lyngba ka Village Health Council jong ka shnong Japung. Ka jingplie ïa katei ka jaka ai jingsumar kan wanrah jingmyntoi sha palat 10 tylli ki shnong kiba long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki paidbah kiba ju ap ban leit shaduh Riangdo na ka bynta ban phah sumar. Ïa katei ka jingïalang plie paidbah la pynlong ha phyllaw ka Sub Centre, bad la pynïaid da u Bah J R Sohshang, Rangbah Shnong ka shnong Japung kum u shongknor. Ha kajuh ka sngi, u kongsan u la leit ban plie ruh ïa ka Nongrynñiaw Urban Health and Wellness Centre, kaba don hapoh ka shnong Nongrynñiaw, kaba la tei lyngba ka jingbei pisa jong ka 15 Finance Commission. Ba hangne ha shnong la jong. Te lada nga kren than ruh ki sa ong kren stad. Da ngam kren ruh lehse shibit ki ong ta. Te minister MP leh kren kan ai ere ere. Te ngan hap ban kren khyndiat. Te dei ngam sngewlang ba ngan kren namar nga sngewburom ïa ki rangbah jong kane ka jaka, nga sngewburom ïa ki longkmie jong kane ka jaka, bad nga sngew ba phi phi la kham stad, phi phi la kham shai, bad phi phi la kham ïohi jngai ban ïa kaei kaba nga ïohi ma nga. Te hynrei ka jingïadon jong ngi mynta hangne lehse kam dei ba phi wan sngap ïa ka jingkren ka jong nga. Hynrei ka long kumno ba ngin ïa ai mynsiem iwei iwei, kumno ngin pyni da ka mynsiem ka jingïatreilang, kumno ba ngin ïa don ryngkat ryngkat ha kaba ngin ïa pynshngaiñ bad ïa ai mynsiem iwei iwei. Ka jingdon ka jong phi mynta hangne nga ngeit skhem ka dei namar kata. Bad namar jong nga ruh lehse kam dei ba nga dei ba nga wan ai ka jingkren, hynrei ka long ba nga wan namar ban ïadon bynta hangne ryngkat bad ki doktor ba la trei shitom, ryngkat bad ki trai ïing, trai jaka, ki mistri bad kiwei kiwei kiba la trei shitom ban pynurlong ïa kane ka jingangnud bad ïa kane ka jingthmu. Te nga wan ban ïadon ryngkat kum ka dak ba nga don kata ka jingsngewkmen bad nga don ka jingsngewburom ïa kito baroh kiba la trei shitom. Bad ha kine ki sngi hadien ba ka kut noh ka election, haba nga ïoh ban ïaid kylleng ka Mawshynrut constituency, haba nga ïakynduh ïa phi ki rangbah bad haba nga ïakynduh ïa phi ki longkmie, ym dei tang hangne ha shnong jong ngi, hynrei ha kylleng ki jaka, ha kiba bun ki shnong, ka jingud ka jingnam jong ki paidbah, ki nongshong shnong jong ka Mawshynrut ka dei kiba bun ki bynta. Hynrei nalor kita ki bynta kiba bun, kawei kaba kham kongsan eh kaba ki nongshong shnong hapoh Mawshynrut ki ud ka dei shaphang ka koit ka khiah bad shaphang ki jaka ai jingïeit jingsumar. Bad nga sngewthuh ïa kata kum u nongkyndong ba mih na kine ki thaiñ ïa ka jingeh haba ïadei bad ka koit ka khiah. Teng teng namar ngi dei ki nongrep, ngi wan na ki jaka rep. Ngi don ngi sngew ba ngi pang khlieh, ngi pang leh teng teng, ngi pang shadem, ngi pang ki jingsngew kiba pher kiba pher, ki jingjrem jaka met. Hynrei ba ngin ïa poi sha ki jaka sumar ka la eh than. Namar ka eh ba ngin ïa poi sha ki jaka sumar, namar ki jaka sumar ki jngai. Bad haba ki jngai ki jaka sumar, teng teng ngi bynnud ban ngin ïeh ïa ka jingtrei ka jong ngi ban leit sha ki jaka sumar. Katba dang lah ngi ong ba ngin pyrshang shah shitom, ïoh lehse kan sa jah noh, ïoh lehse kan sa jem noh, bad ngin sa leit check up pat ha kiwei ki por. Namar ngi bynnud, ngi kwah ban pyndep ïa ki kam ki jong ngi. Kaba ar pat, haba ngi leit nangta lehse tang ban check up ïa ki jingpang kiba malu mala, ngin hap pynlut da ki hajar hajar tyngka na bynta ban wai kali, na bynta ban ïoh ban pyndonkam ïa ki jingdonkam kiba pher kiba pher, ngi lut da ki hajar ki hajar tyngka. Bad nga sngewthuh kata ka dei ka jingeh kaba kum ki nongkyndong lane kiba shong sha ki shnong kiba kham jngai ïa ki jaka sumar ba ngi ïakynduh ïa ki jingeh. Bad haba ngi ïakynduh ïa kine ki jingeh, kaei kaba jia bad kaei kaba nga lap haba mynta ngi ba, wat kum u To u ba khlad jied ïa nga ba ngan peit lem ïa ka constituency, kaei kaba nga lam ka long na ka daw ba ngim ïoh ba ngin ïa check up ha ka por kaba biang. Ki jingpang kiba rit kiba rit ki kylla chronic lane ki kylla eh lane ki nang jur ki nang jur. Teng teng tang na ka pang khlieh, tang na ka pang sinus, teng teng na ka gastric, namar ba ngim ïoh ban sumar ha ka por kaba biang, ki kylla ki jingpang kiba lai lai khujan. Bad ynda ngi poi shapoh hospital, teng teng ki doktor ki shem ba ka la eh than ba ngin pynkoit lane ba ngin pynkhiah.